Kikat tukat ni kisamla puli jong ke St. Anthony's College, kiba persya eka hukum balapan mi daka college, baki dayban pong uniform, habaki wan sya kelas, kila ya lum lang hakabala wan ban arjing kersyan lang, daka nehu SU, menta kesengi ka kat lai tarik urumpang, ar hajar ar pusau, kila lek penyakendu ya u principal ka college, u brother Albert Dekar, ban pens ngau hau, yaki jing persya jong ki. Habaya keren syakilat patai kubur, usamla Arman Malniang, ulayatu bakilaya kendu ya principal, bandawa na uba unsya iki kena puli ka 5th semester, bakin wan syang kelas, klem da pong uniform. Usamla Arman, ulayatu ru bakidon kumba saus pangut ki kena puli, kiba persya ya katika hukum, balapan mi da ka college, haka arpu kendai tarik unai wing, ar hajar ar pulai. College dia ka jumlan ga jongi kani ka puar komunta hindi ni persya inu rino nim persya ka institution jong kani ka Saint College ndri ka jingwan ga jongi ga long be ki kena hi ki fun ni ki panjing rap ni tingiwan namar be kena ki u ki yam sini ke ana kaliang ka jongi ka nu sungim la kendele tingiwan ban support ban ilang ka support de ka stan ga jongi hani be ka de be hik be tang nam ta ka jing dawa ki kena be tingin don against sinu ni te kalong be namar be kena ki pinsha ni ki ong ba ka administration jong ka St. College ka la pemi ya ka uniform haka ba day ban nadu ka first semester hadi 6th semester te kaliang ka jongi be ki pinsha ni ki ong be kwa ban exam no ya ka food ba ka 6 ba nang taru kidon kini ki first semester ki badai ki evening nang tabat morning nomor ba ki wan college ni nomor ba kilik belar tan ki kwa rupan yakir exam no nomor ba kala kham khia than e ka ba uniform de kata be ki stan ga jungi tengim don e ben persya ini nuru de ka jungwan ga jungi ni kalong be tang begin support i kena nomor ba ki yam shu kata ngin don Komang kumta kan kasyong hakmat jong kibiro kan kipai kumna. Namar baki ki kentai kane katar kadras ko target khamtam i kentai. Lada ki phong maki ki phong long kim phong ban pen i ki wei long ki phong na banta ka jing songtonat jong la dia. Te long kalong kumta lada ni kum shinrang hi lada ngi pet dak khamat ka bom dei tak tak ka jing bakla jong i. Lada ngi pet pada tak kam lele ra. Ya tak sikli jong pi ong ka buram jong inai kai rumah bahkan. Pilang no hikai. Lada ka kentai ka phong karyam ka bukti i ki ma. Hatu pi kum noi kai pi don hok saban pe ka khna umta pi da long noi kai la kham so tho lada pi pe ye ki kan thai hak ta ka rukom ti ka e kan poi sai ngin poi mi ki khna ki badang hap po ka jing kai ka jong ki ro kata ka jing tri ko ban bu mene pi ong kita ru na fourth semester kita kata ru long tang na ki kita khna ki badan hapo group kidon ni ba khamdan hapo group ru ki ba persai ka uniform ki bom patit uniform am ka survey ni sem bakasem ka college tasia ban mi uniform kalau kum ni kan Kidan isim survey kimdai besim tangi ki first semester. Mangi tu kapo yang di first semester, nang tangi dan sekitar semester ber ki fifth semester. Ti ki fifth semester ila di kelami setang sistem. Ki bon na pleng ki fifth semester, ki IB hak tu ka survey besim, ki IB yes, we agree to uniform. No boleh ila di kelami. Ti kim perkat kan yang hadian. So ko ban pengat ini stien ban peng uniform. Ti kata ru kalong kamdai bang syukran kunta marang la ada yok semua lah ki jong skor ki bang ye syongka itu, semua be keren sini besim tu survey ki dan boang ba. Nangi fifth semester tingi bon mengi ai beji asik ni uniform. Jadi kalau mtai ketukai ke survey beksem bu kam long fair. Nomor kita pilami ila dia ni presiden pengingat. Saus pa tam ba against ke uniform tambang ngimtip pada ke full strength jong ki. Kan ni ndri ki college Ba te kata ngimtip bahai kata tu. itulah ai ganu ka reason boleh wa have introduce Oh ya kata ikli ya kata punya kenduk ya pada jogi vice principal kata kada ina du December ya kenduk yo ikli u ka reason you sa ba pi penmi kan uniform ka sebab kalong bikum ni kalong baik pa there is a governing body that has decided to implement the uniform and it's not up to us that we can give you a reason ikli on what are the reasons that might make the higher authorities implement the uniform ya kata ruang bimite sebab persang bitban kiar nak kata kecil marka hani apa college ni hidan ka dress code ma decent dress code tilada UE menu violate kata kai ka action bu principal lasem ni kita ki violate dia dress code laban clean principal ro kita ka jengli laban kli ikini ki selection ro kai ka action lasem mar hadu mentang impadi bakin bagun cum action ikini violate dress code spin directly kalong ni kin thai kin ban phong ki balong jan ba balong ba revealing ai sedang track pants misal di kita borok ni buat dia ki
ong ru ban nampang di jaket ni sebab ki bakdan jing tho kata ru ngilaya buat dari mentah pre penmi ka uniform Tan ngila ya ai tu ka signature campaign jungi na tadi ki graphs ki bangila late through service based on the financial condition of students and also a letter ka shiti ka bangila draft bangin request complete exemption for the fourth semesters but ya ki first semester sudah ngi ong bitba kin dan leniency namar ba kini ki first semester rupa bikin college kami yo ka information ba kin hapong uniform dia ka bangi request kalong bitba ba yang ki fourth semesters complete exemption namar bagi dan stang sistem for college kalong wishfully ban by along to buy the uniforms for 5,800 not in consideration ba tang sistem dia kumtahi tingila ya keren kumta tingi ong ba nadu la shim senam pada kila ban introduce uniform kila ban long strict from the next batch tang baki haban bu jing thok pada kan hayi ki kena hab shwa bakin fill ka form jong college ki di bandan ka notice satu ban ong ba long ba ki barung hani college uniform is mandatory hata ka por ki kena ki barung hani for college borok kin ya pong uniform lu telong kin ki balong ki ba menjur ki man pong uniform ki ba menjur ban pong ki la awat admission na shawai dia tang kata hingi la alik ban request dia ka jubah pejong principal kalong ba ya ka ba menta kani kamdi ka decision jong umar we kadi ka decision jong ki higher authorities jong kata di jong ki solutions te ong ba ya ka ba menta ngin nang haban unang haban chong meeting bat ki ban discuss ki jing e jong ikna bat ban ya thu iki ya ki ya ka ba jam tas ni te ong ba kumtahi un habe kran shubat ki te kawe ka jing kawai ka concern jong kum ki kena pada kalong ba ka college kan sedang usim tayo tingi la ikali principal ba hatu lada shubu menta mangi ki bam yang menjurun pong uniform lada lasim tayo ngi one class pisham action ngi pada inle akum no tingi la pa nyu ka guarantee ba nyimde kimde ban shim action yangi kena ki balong against ikan uniform ki bam pong uniform ya kataru ka jubab jong kalong kumju ba unang hab ya kan shubu higher authorities dia wat kala kataru ngila ya kum ka group kum ki kena umne ngila ya arrive at the decision and based on namar ba based on the decision jung kena i kum to ngila ya rai ba nginum ya pong rekan uniform tat hadu bau ta ba ta meeting jung principal ba higher authorities dia long dal adapt ta meeting tingin saya pet kami iu nak ta meeting jung ba ki higher authorities tang batat ata kapor ni shu ngila shu request principal bo num shim action e kena ki pong uniform bat ba ngikum ka group te mentang idang edan duna nomor ba kibun ki belong out of station kena ban shabari eru tang ba ya ka bahadian dala along kelas te kin khambun chuchu te ki bompong te kin bun ki bompong te tang kum tahi